Mak bapli dang kau bandit pej atau ikon long kata mak kena samlabon ki kuai kata Henry pada banduk nak ka jong jing em kalong ke basmosi. Kam dei ru tang haki jakat rekam jok sarkar em. Wat haki balang ru ngiyoi baladan ki hek ki han. Itu ki syuki hakmat duk la reserve lupa ya ki ka bamut piu ka tu ba pilet caya ngoblai. Kadi kekam ayu kaban hak ban kerki ban poi tu. Katu kadi tang katam masa kebala pimpoi piru katu kanyat dan pada pipoi ro kaya. Dai kam deh ru ba pindam rat si ki beri ru. Te kata tak bamlak deng kan. Ngala juan ai complain MVP. Ba. Kenal ngala juan ai complain. Halor kan ni. Kajing pendon kam baklai ke siren. No, but Hapor pidang long SP piru ngala juan ai complain. Long kai ka mun long ba long kani ka new trend ka ba uno la man bu siren dah. The only thing is we don't come dan ke kali ba like post of ulang like siren dan babat. You know what we can do? Shame the person. Now with social media, shame the person, I'm telling you. Ngalili ke kali jonga ka nusin kala asyati. Naik pelai. Ngaru ngam juk pelai tama kile amnu ki askon. Kian khmat kile kum ne nga. Ngaru ngale lam. Bantai ki yeng ba ipu ipeng wanch ka marble center Mawrie Shillong ka badan ni ki mau marble ki ba kamplan ki weipat ka ba airu ka one stop solution na bantai ki jing te yeng jong pi kat kong jing internet ka ba piang don. Hang ni pinyo ki mar bikin sai tam ban hakador bit tam man pini tanat ki yeng sam jong pi. Nyarap na duk design ki installation ban airu ki warranty ba per ban pinhun ni ki jing the jong pi. Na bantai ki jing te ba thamai wanch ka marble center where luxury meets affordability. Kublai parlok sa shising ipidang songpai pi sha kani ka program ke jongi ke bengi ai keteng ke Rynsan Iathir ka bade ka program ke bangi ya kren ni emerging mood bangi thir halor ki mati ba per ki bakta ke em lang ka salang ke jongi bangas kon pentip ki pai ba ya kani ke Rynsan Iathir menda sngi lawana shapi na sponsor da ka marble center Mawrie Shillong. Di mentang kenti ke jinga keren ke long halor keni ka VIP Kolshor ke jela ke jongi ka ba baru na preng jong pihi pilai keren bara kini kisngi bagi tayo ke bela deb ngilai I shibun tli ki jing tho hakikot khubor ba per halor ke jing keni ka VIP Kolshor ke bala mi perthai biang na du ka khatsan trik mentau benai hadin ke jing klat no jong we samlap ke teng Huddersfield Rimbui ba shatenra ha ka way ka escort jong way menteri jong ka sarkar Meghalaya. But ha kini ka panel mentang singi idon ya sangut ki rio pau khamat ka jala ka jongish ka diang ka jonga idon I Dr. Rusievan Shangpliang ibade udukot jong ka Voice of the People Party ha ka jong ka por ibade ru assistant professor ha ka Synod College. Nang tangi idon ikong Angela Rangad ibade udukot jong ka tmau rangli juki but kumjuri I social activist. Idon ru iba Kharkrang ibala jubat teng ko SP jong East Hills District but haka juga por ibade ru udukot jong ka Bharatiya Janata Party. Nang tangi doni ya iba Bansharailang Pyngrope ibade uwain ki samla rangba ubajukran penpa ke jing snow ina ko ka Porsche ka waipat. Tingi ngapen pa ke jing snow ai ngo UP ka jing la jong pin poi lam ha gani ka jakab ngi kran halo ni kamat. Ti banganum bun ktin show na kaliang ka jonga ngan poi bet chapi but ngakwa pinya ai kan ka opening remark mo but ngakwa pin kran chim lai minute tang baknang bangin nang yo show bani kran halo ki wei ki mat ru. Ti ka bani kong kwa ban kli pi ka long ba na kaliang ka jong pi kamut ayu VIP Kolshor but hatu kadi shisha ni ba ha ka jela ka jong hi kani ka rukom ken jong ki priya ka VIP Kolshor lani kita ki beri ka ken la dia ki VIP kala long do long snama ka jela jong instruction fi Dr. Shangpliang. Tak boleh hibun kong Iban saya sian ba pila khot yang ha ni ka panel discussion. Aku boleh ru iki para panelis jonga ki bayadan ni ka por. Kam lo jer keteng VIP bai ma. Te sutunat du ba kini ka forefront media ka simi kini ki bynta banya kren kini ki mat dong kam pe masalang bat mentas ni layo ban Iathir da ka kasih tian jong mo te ba nya kren kini ka VIP Kolshor so hi ban batai mo da ka tian kasih jongi namar tang ong VIP ru kala dil pak tian pareng te ka kum yusto jongi hi kipat ba kalong ba VIP yang very important persons kum ba define da ka government mo te amang ipet pada baong Kolshor kamut kadi karkom im te karkom im kamut nadu ka yat kayeng jong pi ji maman kasngi nang ta ka bam kadi ba pi bam
nang tak ketien ke thliek ba pi pendon kam kejak ketien iu ba pi keren nang tak jengit jong pi wat kan nyam ru ka apo kata Kharkrang im hi te kata kemut ke jingpet na kalian Kolshor ke ba ngila ban sia batai lengkot mohang ni te bamut VIP Kolshor ke jistu jonga kemut ba ke jing pendon kam ya kata Kharkrang im da kita ki beriu ki badon hak sorkar ki bak sorkar kala benta ya ki bakin yo ya kita ki kerdan ki ba pher mo te banpoi khamstet sta kalong ba da kini ki kerdan kamot ki don kita ki security level ka baki ai mo VIP ani security level ka baki ai ka ba ki don atu kita ki kategori ki Z plus ki Z ki X ki Y kumta ter te kumbangi I pada kumba kalong hakini ki sngi ki pladep bak hakini senang pladep mo ka VIP Kolshor kamdei bakadon tang hajala jongi kadon borok kawai kari India bat ya kani ki lethir ki letahi sawiru bat li I ba kani ka VIP Kolshor ka badai hajing sya Kharkrang im ba Kharkrang yai yang jong kini ki ba ka sarkar kala benta kam simlong su na ka benta ka jing bah jing miat jong ki la ni jong pat ba rik la long penban ka jing pendik ya pat ba kalong penban kum ban suong no kajing ijli khama jung pat ba namar kladon parat kajing sim kabu daki katu kat ni ti kani ka VIP Kolshor kala wanrah sedu ka kherdop jong ka ying ka syari badan buram ma ka Supreme Court hak ba kala sim ki sinjam ba dei ban lei matel kam ya kani kajing sim kabu jong ki katu kat ni ti nang ta pade ka central government ru kala penmi ki ru ki an kumno bangi dei ban le ban telakam ya kani ka jing sim kabu te kum juru hak state jong iru namar kani kadi ka subject ka ba ka center kala bu ki state ki ban follow lani ki ban buat te hak jela jong iru ki don kita ki priyo ki lani ki no tresor ka lani ki no syakri pat ba ki bala da pen khamti bakin yo ki kerdan mo kum u let's say u governor u chief minister nang ta u chief secretary lese but u chief justice te henre kai ke bang yi ke bang sapoi banya wan chakni ke jinya thir kum ni mo kalong baya kan ni ka Kharkrang im la ni kata ka Kolshor kam de shu kat kum ka balabu dak sarkar ni kam de shu kat kum kata kriti sencar pat ba le kalong penban ke jing pendon kam simet jong no re jong ti ngin sawan biang syata doktor de kong anjul na kaliang ka jong PP ngo kum no bagi kemud iu deki ong VIP Kolshor Ngatarai kata ka VIP Kolshor ka baki ong haka layman's perspective la ne ka jing sung thu pat ba kalong be kata ka jing ya pher kerdan ha preng ki riu madan bat kitu ki babat kino ki kam sarkar bat haba ki bat kita ki kam sarkar ne ya ki position ki ba pher la ki de ki nong mi khmat pat ba ne ki bureaucrats ne ki technocrats ne ki penpau ya kata ka jing don bor jong ki dakaba pendon kam bakla ya ka bor bonsin but kanika VIP Kolshor haoi ngio I ba surok nakaba ki pendon kam bakla ya ki lai sao ya ki siren bakin yo ya wut wat hapadeng ka jing deng kali mangi ki Ramadan tingi hap yai up ni hap kiar ya ki but ai jakai ki bakin ya handai kam dei tang kani kata kajing pen ibor bonsin kala ban long kum syubuk mentah pilik kenduk yo noru kajing pen up ya ki beriu klem da ai kapor ka babiang bakin kenduk katur ka sulong tang kajing meng tang ban tang kajing ban pen I syaki wei ba dei manga ba pihak ban burom dei manga badan hakabor but pimdon la da kum wei handrei ban shu padiang bai ya ka aka bangile handrei ngatharai ka ba khamlong kong san ban ya perkhat sani pha halor ka VIP Kolshor kalong ba kini ki de ki jing pau mo kita ki jing pen don kam baklai ka siren ki jing pen up ki brave ki jing pen don kam baklai ka bor ban thep kam ya ki bahayeng bahasem handrei ngi hap ban sung thu ya ka kum kata ka jing pen khenyo ya kata ka sanchar pat ba ne kata ka democracy ngimnum la ban sung thu ya kani ka abuse of power ne kata ka jing pendon kam baklai ka bor klem da sung thu ba ka kata ya kata ka riti sanchar pat ba ne ka democracy ya ngisang poi biang sha kong iba Kharkrang na kaliang ka jong pi pada pi sung thu gubernur ki bri ki ong VIP Kolshor
VIP culture officially he come done here, come judan he kan. Tengah try even official documents pinawat come done he kata VIP. The thing is earlier we had these protectees, and kani ngai 15-20 years back, kampat dadan kata tapi, and the only thing is kata kapor baga Meghalaya as a whole, Shillong in particular, Garo Hills especially, because hit by militancy and all. Then at the reports, the Guinea Nong Kmat I escorts and all the and these are escorts. These are pilots and escorts are totally different thing, you know. I escorts could be I protection you to brave than to pop land you MLA, minister, whatever. And pilot of course to ban polite equivalent kali. With time passage of time there, then the escorts started becoming a status symbol. Okay. They mentala da unu lechinusinu to move day bandan by kata. And the government actually kalau ada don ke notification hang to who is entitled manupulong entitled kita. Then with the time, with the passage of time ada ang kita belong entitled kita kita nang bon. And hadu the kumbi ongi Dr. Mane ba Supreme Court had to intervene and don penduk no like sao. Mencuang kadang don like sao kadang kam surkom. Marbeli like sao ka pau. Kemudian tang kita belong entitled ki bu. Lain yang tam dan bebut nama kiwi kimbut nama balik kapau. Tendrai lah hapor bakal adu kalau sao padam tu kami sekarang siren, and that is where because dang misuse ki breu. And kaba ministers nol hoit ni sutu kajing bun kam kajing ki they have so many obligations saka man makasi ki hablech tu en ki don kam hiban poi kapor man nama ki pen up ang kanaru takmud kan kata ki tu ba up iki. Ki kata ngi sutu. Tang bandrei ke kaba pen kapa pensat igi paj ba beda kalong ba tip shy ba many others ki bamlong entitled to it. And these are the political cronies kiba because we don ki jan but someone but ki yo ya kita ki siren and ki penmebet. I can give you an example. Mentala da ubriu ba nya di Maruti car ubo siren immediately police will bat you. To if that same person travels in high-end vehicle, unpan bat siren, unut pulit nanbat, not. Marbale, can be only a post, shong kali like post of luck to move like connection somewhere. So, kani nga imata last 3-4 years, 5 years, matakas dang man jurba kani. Kaba, you know, long any no tang buya jan but no, and he you. So VIP culture kata VIP officially kam don hi tam kadai ke jing penan kam bakla jong ki babun ki balang ki baya jan bat no. Ti ba Bansharailang ngitip ba kum bayong ba Kharkrang kam ju don kata ka VIP culture long kam don hi taka term mo banong hendai ki don padi ki ba khenya la di ki ki VIP tang baki itu ya minister ne ya unu badan hakabor mo nakaliang ke jong pi kum usamla phi I kum no. Kubleshibon kong Iban. Nga habaning kong hi nga ka banshim kani kalat lingba ka forefront media ban pinpau ka jing snolem bat ki bahing bahasem bat ki parlok parajor jong iba hada fil remboy ka baja hatu sni kalong ke ka basngusi bha ka shon sha nga kumu samla ki bayahap ha ka tagajo ka generation ha tagajo age group nga suthu mag bapli dang ka bandit pe yo ta ikon long kata mo ki kena samla bon ki kwa kata hendrei pade ban do no la ka jong ka jingem kalong ke ka basngusi Hoi mga shimen nga kami itu hendrei ngai ibon ki parlok ki jonga ki dei parlok badi ki trailang badi te mai bapli dang bon ka jingem shakmat jongi te ngam la ban imagine hira ka kata ka jing sungsi ka basyon haying hasem jongi te halor ka to incident ngam ko ban comment palat namar ka dang yat investigation hendrei ngaru nga ko ban appeal lang bat para bat kiwi ki para nong shnong ba yaki authority khamtam bakin ya pet bakan ka investigation kan yat bet kan yat renti kat kum kaan bakan if there's any wrong that's been done, justice has to be served and accountability has to be there from the authorities. Kan? Te habangi pai sita jingkli ba pikli ma pi kong Iban. Kay kata VIP culture lan ki iba misuse kata. Ka VIP kita ki privileges kumlong iba Kharkrang mentat ki don kita ki balalong entitled shishama under this rule of law, the system that we live in. Kata ka rule of law ka don. But haba ki la long entitled lingba kata ka rule of law ngimla ban ong ki namar ki deisha ki bonkam ki ailat ki bakin kamlong ba effective kata ka kam ju ki bakan yat bet kan kam yat renti te hoi ni suthu kata hendrei ka ba isi kalong ka ba pendom mingi ki pajba kalong ba ki dan ba misuse kata tang bai ki bahyeng lan ki parlok
bakin misuse ya kata ai bakan ka ngakwa fi kan ka trend. I won't say it's a VIP culture, hendai ka trend. Kalau very unhealthy trend ka balalong ta hendri news nem ka very prevalent in the last few years kan ka trend ka lang kiu jong. But kan ka trend dai halor mangi jaj bendri baret dan so kum kini ki trend habangin nang ya unite nginang ya pat ya praman. Te kamlong ka iki basutanat. Te ai bakane ka jingdono ya ka jingim jongni samla ya ka jingdono ya ka minsim jongni samla ka numlong leno hendri bangin ya continue kan ya jing Iathir ki jongi bangin yo ba ka authorities ke diban ya shim strict action ya ki ba misuse ya kini ki privileges but nang ne shakmat bakane ka trend kan no shapo but hopefully with this incident kan wanrah ya ke judge bendri jongi kham ya jan kan kham unite yang kita which is the need of the hour. We don't come when you long unite. If we want to achieve anything, we want to face this very tough world, we have to unite. Ti ngan pai bang shi ba Kharkrang mo namar wa phila judan men shwa ha ka phila jubat men shwa kum shi upulet mo. Ti ba ngite ba u arajar ar phulai u men tudang ba ga jela u kon ra ki sangma ha ka po bu ai ka jubat ka ju u ka yin robar thau ai u lo ong ba kidon hado shi spa laingut kita ki brio ki balong entitled kita ki VIP ban pendan kami kini ki siren bagi ban kami ki light sound ki escort im ter ti but ki ong ba kidon kami kita ka security cover ti yang kwa ban clean up hi namal kumba phi la jupe ya ka lomo PE kumno try kini ki brio ki ba long entitled ya kani ka security cover nakanu ka parameter ki pe yaki ha kumnu ki khanya ki bagi dan hok shisha ban yo ya kita ki jingeda bagi la kita ki jing bentoy that kata in a security perspective ma ida ding long ban declare you brave about long there's a security threat the first of all that our brave in a Shillong so SP district special branch to SP Shillong he be the first person who ban assess a threat assessment ka don MHU. Then subsequently they am to college to IG special branch and then subsequently that goes to the government. The government ka dan ka committee hang to ka additional chief secretary home police is there to don IG no ADG special branch atau don SP ro hang to and they then after that based on various inputs but IB of course inputs comes. And based on these various inputs, we said declare whether this person there's a security threat na MU. Then don't security threat nang ta kinsa declare you as a protectee. Okay. That means kini ki brio kini ki shi spotlight laingot ki VIPs mun om na bot na preng barok na ki badan kami ta security cover ndai. Nama ngam la ban on katan ma declare ke government tengah mut la dei. Hoi nama kat kum ka jupin pet juga tenat ki kampok ye soal kemi kat kum ketua yellow book ke pensyai ukuan rak meti udang ba kalong ba na pare kini ki shi spotlight pongun shi spotlight ngut arngut ki ha kata ka Z plus category shi pongut ka Z category kat kendai ngut ka Y category ba nyop arngut ka X category kemut kini ki nyop arngut ka X category kemut kemnu ba kelong ki don ki security Z category that means you entitled to pilot escort then you entitled to ring round also and close protection group kata di bu yo chief minister governor and nang tu dia kawan saka X category where you PO pilot then of course Y category there you PO tang PSO. Okay tongan thai she Dr. Rusievan Shangpliang teba ngite ba ka don kham tam hangi pe kilenti ki sengkien ki jong ngite ka jing thang kali ka wei ne ki jing ki ba ki pat ba ki kendu man ta mo ka ka post ko pat ba ka jing yat jong kini ki kali ki ba don ki ba penon kami kini ki siren krem light sao kalong ka penshrai ka penbitari ki pat ba mo ti ba ngaken mau sound sense na men shwa nganong ong bangan pen ki skong ki pulet hendrai ngan ong ruba don na preng ju ki mo ki pulet lang ro ki traffic personal ki bayang ki kentoj mo hoi makir ki long ki kimbansi namar ka don ka we ka jingja ka ba we ne ki pulet ka ko por ubat ya we MLA ba umut ban prung gum tu hendrai ka basmusi ka long bo sha saman long ada kum kini ki jingja ka pendu men sim no ki tu ki batrai hok ya ka kam kan ti nakata kaliang habang ya pe ya ka an tharai kumnu ngila man pen bha shu ban pen tikna ba ki brio kin dang don te kata ka jing shania ha ka an kadai kum iban ta fi ong mo te
Lada ki don ki VIP ni suatu kembali lah orang dari Kharkrang mana. Suatu begitu ki pula entitled ya katu kamu mendele dah kiat kumno ru. Namar ki habbe ki kam kum baki di banlej. Dai ba super lengo yu ingat teng ba undalej u chief minister don hadu nyau teli perteli kali tip boleh yu kat tu ki kali ngam tip. Ha kan rekom kan nak banong kata ka security u te kata te kala long ngim sutu kan di kum ki ba andre ngam da idon kam hadu kat tu namar ka caka jong ngim tak long peaceful ba kam de syuk kum chua te yak ta le se ngim se thir bang adian tenrai lada kidon pada kini ki bom entitled ki ba shu perten ni ki le menle VIP mo te ki pulit ki bade ban bat iki lada ki bat iki lada ki syak suspend no kemut kependuk mesti untuk kata tak kan ki bomut menteri hok kekam bat lada kalong kum ta kemut lada syak suspend uwe kemut ndon cuk menono ro banum manle katu lada ki i kum boong mene tang sulawan tak kali ke ba kamrem no cuk ban bat ma boleh lak mut bi ba utei udei u eru e besong hapo tenre kum bangi i ki interview ki brang sudap le dak ni channel bat ki channel ru ki bon ki pat ba ki ong ba bung se ki kali ki bapak restoran channel le dong tong driver ru ma ndon brio te kalong ke ba penduk mesti mi kini ki pulit beli ki ba ya khun mentai ya trafik apo shlong ka ba ni jing thang kali ka don tenre nalor ba ka khap nia nalor ba la thang kali kinuan maki hapalat bet nalor kata dari bukan da uba bet ru uba dehok wan penban deki bahaya yang lain deki perlok ne da u driver marway ne kalau ada bateng-teng ke ambulans kam lak cu mo dai kitu deki yo lak buat tela da kim lek kum tu da kim pelat ru tang sipang apoi phone call lak syak suspend lak syak someone syak transfer tikan ni kedi ke bak sarkar ka ben pek jeng ngeu bakam di benja kum tu ke ki pulit ki ba trehok ke kam juki kani ka rukam ke jing khen kerpang ke jong ni ya ki ya ulani ka kan ki badon hakabor kalong kalapin long kum ka long ki pai ba ban perkhat ba ong idon kam ban buram ya ki mo hendai ka jing sha kalong ba belengi ong ba ki job lani ki job election ban chakriu pai ba hendai ki lapoi hakabor kalong da khompok tim nantang ini keren chapang ki yong gin kong ngite ba supreme court kalapan mi ko hukum mo ba dan kam dei ban pendan kami ki yong lai stang ka tukat ni ki balong entitled kata kalong ta hendrai pada mentangi baro uba use udah de chairman ada de vice chairman baro ki use ki penankap ye yong nang ta ko ong meniki pulit dan kita yang berkibat dan kita yang berkimbat de kibat tu ki syak saman na de syak kenok kumni kumtai ti ngite bakini kilong under pressure mo kini ba train nak penta ka sarkar hendai kum ki pat ba pade hatu kam de point kam la de kata point ngi bengin mi syak khamat ban ong ba pi don hok bane kan ni pi don hok bane kan ni long kumbo yong iba amling di long united ni long teli ka wai kan Ngatrai kalong ke ka pas ngusi kan nginda perkhat ya kata ka VIP culture bakawan su thit hangi hangni ha jela jongi namar ba da pi perkhat ya kata ka sensyar pat ba kerkom im ba barok ke Shangpliang naduk ki dorbar ki berim ndai kam da don kata ka jingya penya perte ha padang kita ki ba sensyar ne kita ki bat kade ke kerkom im khasi ka bangila klet no jing sisa namar ba kata ka inequality ne kata ka ban ong ban penya per hadu kata power between beriu hi kam ju da kam don kala long no kum bakawan urlong but kanika modern system of politics of governance but ti nginda ong ba kata ka VIP culture ngimla ban su ong betang yakini ki ba pendon kam bakla ya ka bor ne ka privilege mangi ki beriu ru ladangi sngo bangi hab yo salam bet ya kitu tang ba ki de ki brio ki ba bat ya kanu ka position ne ka kerdan ne ka office kata hi ka pen ki skong ya ki ti kam de ru tang ha ki jakat rekam jo sarkar em wat ha ki balang ru ngyo i baladaran ki he ki han kitu ki syuki hakmat do la reserve lupa ya ki ka ba mut hiu ka tu ba pilet chayeng ublai pilong kum ju jing sisa tingi habban analyze phaya la dia menta ba balengi long subservient ne balengi penwan lam ya kata kajingnya per bor hapadeng ki pat bat balengi klet no ru ba kitu ki badon hakikam ki jam
kita ki public servants dei manga ma phi pasil tu lop yaki bat ka kamram ka jong ki ka long ban pen ur long ya ka jing khmi lenti jong ki pat ba handre kam long shu kum ta ki la khor lut bat bor bat spa bat privileges le ki ba per ndre tangka yet yong ne ka siren handre ki shim ka buru ban pen yar shu tang ye ilong yeng la jong ne ki bah yeng la jong bat kumba pi ong mangi hapan ya husiar ba bat hapan ya pet ba ye kini ki bat ngakwa ban shu comment ru ye ka ba i ong ba Kharkrang ba kini ki briu ba ki dei kita ki babun kam ki hap bandon kita ki escort ki pilot ban pelat lenti ye ki ngatharai kataru ka false narrative you know lada ki long efficient ki dei ban la ban manage ya ka kam ka jam ban prioritize nang no shano kin let at what time of the day khnang ba kan biang ngam tharai don manu wa khambun kam dan the prime minister of the UK or the prime minister of some European countries nai maki kile amno ki kem ka bus na ki kem ka tube public transport kini ki he ki han kim ko ban solve the transport and the issue with congestion traffic congestion ndai ki kwa ban overcome tang shimet ya ladi kim perkhat ya ngai phi ba khap ban le on school ne ba khap ban le yo jing shisha kan ka jing dheng kali easily can be solved by bettering public transport ban penbuon ki kali pa ba mo ban penduna ki private ndai ki perkhat man kumno bakin lat maki na kan ka dheng kali long kadang kata ka jing kwan men toilet ka jing perkhat tang shimet kanya padeng jong kini ki ba kita ki VIP but kita ki bakhanya la dia begitu ki VIP tiba Bansharailang ko aban pahagan ki jikali shapi mo nginya kan meta halor ka jing ya don bynta ba ka jing la ka jong ki samlab ki mi shakmat ban penkelai kata ka rukom perkhat jong ki prio ka ba de ka bakanika ka jik khain kerpang ka jong ni yakin ki prio ban ka bor kan ti hado kumno thrangi la monra kita ki jing kala ban pentikna ba haka jaka bangin promote la ni Ibankyntiew kata ka VIP culture ngi dan ka Ibankyntiew kata ka ya kata ka rukom im ka ba pet lang ba ka nong kanika meritocratic society te bangi pet lang ba ka jing la ka jong ki kan hoi ta ko blish bon ta jing kli jong fi ka baning kong hi nga ko man ban biang mangate shimet hi manga nga pet kata ka culture ngam ong ka culture ngan on di ka trend fi te don't lupa hata ka society lane ka system kabla don't lupa kita ki rules and statutes that we have to follow te ai bakata ka ni kerpat ke kita ki authorities ban pej bakin long strong banai tieng kidon makiru kidon ka hok bakin le te ai bakin ya kita ki body unlawfully ki ba use kita privileges they stop shake itu that will stop this trend and when once this trend comes down ngakum khana samla nganget shisha ba a good change and a good time is coming dla poi ka por jongi ki khon samla da ka ba buram ken ya baro khat kini kinong yalam ki balawan ha ki por men chwa ki barang ba men tan mar bele ka perthei hi ka layat state ka globalization ka lanang yat state pelat ka social media ka lapher ka rukom ya kren jongi ka rukom communicate all things have changed te ting ting ngimla ban keno ya ki pateng ki ba men chwa henry ka perthei ka state ka ta ba ka imat ka poi ka por ji ki samla bakin habeshim ownership of the problems at hand te ngi kum khon samla da bangile tangi le ban lokum no baning kong hinga ko ban nongiashim my personal view haba ka dap san post nem ka jala jongi nga tho iwe article ka balami Long Times ka banga tho keys of yesterday will be the keys of tomorrow mot ki kita ki jing hikai ki bila hikai ki department la na ki la pen pau leng ba kalenti ke bakiyai ke ba penyo yang i ka tu ka jela jongi ya ka independent statehood ki de ki tu hi ki sembok perkhat la ne ki jinglong ka bangi di ban penbot menta bangin yo yau tau so ba thiang hadian habot hang tu nga tho nga tho ka jing trishtom but nga tho ka kamai la ka hok menta ko an at so ko we ka jing tip brio to blay pi habangi tip brio kumngi ki khon samla la ne baro khaji ki nong shong shnong ki citizens jong kane ka jela habangi kin mau kita ki bala hikai lupa bala kini ki values ki bala ya pateng mo they have transcended the physical world we can say in Plato's terms te kilong ba kine ki kilong ki dangi follow tiknai kine ki jingja kinamlong wat katu incident tu ski wat lang ngam tip ngam ko comment palat shuong no dangi khlan kata ka jingong tip breu
kata ka VIP culture kan duna kini ki jingja ba sosi ngila ban avoid te kum ki samlang aku an appeal kum para samlai ki samla ki bapet ya kane to ai bengin pai khmat syaki sembo ki bala hikai ki department ki long shwa ki men shwa but nginya boat hoi life is not easy but ngim long perfect hen nginya persyang mo da ka ba persyang teng nganget bengin yo sok babha ki pateng banwan ke Kuat nak dia buat ini ni. Bansarai. Nalor kerja tip breu, tip blai mah. Kerja tip lem dong ini bandan pi. Jadi ban sekolah mikan. Hablai I kat ni kerja deng kali. Asa kut bak. Pidang don kerja kata ka audacity lah ni kerja note. Banga nganum kenya gini ngan yat bi khmat. Bangan poi sate. Kata kerja tip lem kam don syu. Kumalong hatu wasngi kerja ja, kamu kerja tip lem tu wasngi kelayap. Nomor bah pilih berak terak. Ya saya kan di jimbaklah. Ni nak bandong, no? Investigation kadang yat. Hal bah pilih terak. Ketika jingtip lem jong pi, ketika akor jong pi bah pingsangek ban ipet jayu. Ada di kali ni ke baik ni breu ni manu-manu. Em komentar mo, long ki ngau baki bun kam had wow ha. Hendrai kini ki hek ki han lei. Mali ru don nong set jar ru don nong le chau school ru don. Nong li tong ru don driver ru don kilong ban hiar kanu nu kapor babun kam do idi ti kong iba wat hablet tre office hap poi kapon re sha hala ki he ki han hap mi nang tu le shau school khon mare le yo samare sha yeng ban le shet ja kitu kan ki babun kam jing sisha ti ngim don kam ban ai ta ka excuse bakini ki don kam ban ya yat wood ban hair nang ni shatai. They have to be able to be more efficient and manage their time. Taken lada di balik jing seng. Siapa yang mengkapor? Asdang jing seng siapa buje siapa baju buje. Tenrai tiap bila jing seng kamu bila mi siapa kapor em kamu poi. Dia beli pada kita kikam yang pim nak mi apa kapor. Mo kai ba pelongnya pi ba. Oh ngatengan bi selembet. Ngan poi bet nama kalau adong siren ba kali escort entah. And kebalong kelam akor hadu wow kalong ba. The peak traffic hours is usually school hours. Mo, kim ken sisa kan ya ki kelung red kam tam hang ni ha dan keti admins point. Kidang ya persang cross ki kelung le kim sngok thu mo ba yo sngok ka siren na janga kim tip makan wan ka kali ka hair stat. Handai kini kim salia sisa. Ki bu ya baro ha ka jing ma. Rat na phang tang ban pen I kan. Te cuba saya wei point mo. Kumu ketua sengi ketua Cherry Blossom Festival. Kadi kekam ayu kaban hak ban kerki ban poi hang tu. Katu kadi tang ketam masa kebalat pimpoi piru katu kan yat dan lada pipoi ro kayat. Dai kam deh hadu ba pindah rat si ki beri ro. Te kata te bang lap diang kan. Kalong ba namar ba shwa ngi pelong ye kanika jing kani Rynsan Iathir ngila de banyak keren choi ki pat ba nang tang ngila de banyak keren kat tu kat ningut ki nong bi khmat ki seng sai pe ba per seng palang ba per ka ong ka don ka jing keren tu kalong ba haba ting haba ngi de I ki so ki miao ki mo ki masing ngi rang ye kyat rei men tai ki ya ubri le kat no tam mo de kata pi ong phim ne ka jing so lem kam dan shu ti ba Kharkrang wan biang shapi mo hadin ka jing mi jong ka jing knyum hapring ki pat ba hadin ka jing yap ka jing kla no jong samla Huddersfield rumbui u meju rang ba ka jela kon ra ki sang mau la pintip ba ka sarkar kan sawan ran ada ki SOP mo kita ki kendon pentri kam ti nakalian ka jong pi tharai kum ki ki bandon hak ka SOP but kumnu kin pentri kam ya ka ngampai I tagi SOP ngatrai ngampat mi hiru. Hoi, kita form. And ngam really ngam da sutu hagunu kur kom ta SOP because this is all laid down there. Kan it's all laid down. So ka SOP you dan pen mi kan. First of all siren they tang ti belum title but that's not being followed. Similarly ru tahu escort to pilot ru and without come the jer kerteng menong I've known personally of VIP ko pangi khot tau VIP ubakan he dik pilot man bagi yacht ski okay mar bale ki por mencuali dang de gypsy of course tu ila dia tu song dik kali ba he dik ba si spa myo ngom so tu pil tu gypsy da tu si spa telak nyu sekali kan tentu these are things that happen men shop bidang don ha katanat mo judon ni em kini ki ban ong ke pressure la ni kata ka ban ong kini na lor ke ban ong ba hidden kam ba ban le kom tawat la da kim long entitled ru
hindai phi dan kam mai ban le ti some kind of a pressure ki ko Now, this is a new trend. Ngala juan I complain MP. Kenal ngala juan I complain. Halor kan ni. Kajing pendon kam baklai ke siren. And no, but Hapor pidang long SP ma phi ngala juan I complain. Long cái ka mun nong ba long cái này cái new trend ka ba uno la man bu siren te. The only thing is pidon kam kan dan ka kali ba lai po sa po lak lai siren dan ba bat shui pi. Cái này frankly speaking this is a new trend. And ka kedau sya ke ka kedau bajing sisa ngingim burom para briu ya kajing long ki briu kajing ha kajing nang ban tray kajing tray hok ngi burom ya ka spa apartheid ya kajing pen I ha ani te da pim pong sut da pim ni da pi deu nong tu ru pi pong sut pi ya tu sekretariat don ba pen sange pi Hendrai kabamut bangi hap sisa ban berkat temai te mangi ki pat baru ngidi ban berkat yanu bangi lek salam bat balai bangi lek salam Yeah. I insist on that. Kumi yang ni samla mana mo? Nong la di ka por jing samla. Tang ni ka wing ala nong IP. Ki samla ru they have to have good role models. People tahu who's the role model in ki samla. You know, frankly speaking. Na keren jing sia kata maki kum jing long samla pi kat nungut ta uni bang hi tu ki ba. Tara orang ngidi ban pet ki long shwa man shwa ki dan ki good role models in now ki ya ki nong yalam man shwa ma ki ba penyo ka statehood jongi te kitu ki nong yalam ki bangi la ban pet ki role model kham tam ban ya ki nong em te tang mentan pikeli iba sepang kita ke SOP kani ro kadai tang kajing pentame nama 2013 kalau ambil ke directive na Supreme Court kalau ada list kalau ada air schedule A schedule B manu ba long entitled mo ya ke privilege ayu movement for movement and all that mo kata privilege. Then in 2017 kabut sa hatu kaporu it's just because a new government came and he wanted to show that mo nga ba khamjan sikipat ba te nadok menta no more lal batti ठीक है prime minister president also no lal batti but siren is there and other battis are there but hendrai kani kajing ong jong CM jongi hadin katu kajing ja kadai bala asngu thu e kata kajing bitar jong kipat ba but ka shulong no tang bansu tap et miau baki ong mo bansu syukran hendrai katuru ngidi ban hold them accountable when you are a leader of a state you have to be accountable for what you say and do now empty words kumba piong what does it mean if the SOP kalau adon lupa shule menle ban ong in wan lam ki SOP habaki badon pim pentri kam Hendrai menta jing sisa ngim don kam ban ong ban wan lam deki rules neki SOP. Ka eka bangi don kam lada they mean business is to actually wan lam da ka ai. Nama ka kham jenjar ban pen kelaya ka ai. Menta tiki le SOP ken and menta sipor nga ibaro la ya khame ting te ban ya hairstand. Hendrai nget ya nga tang sulawan ka daheng kali Christmas. Umdan bakan masuk to ka pola habia. Hoi. Tangan ni bangi wani shaneru ngalai tali sotali kali kum tu hi kilong bahe bata yit yong ti ngam long ngam sku thu bag long baki ho ki don kam kum phiong men ne bakin hab ya libe ki kam ki jam ki jong ki la ni baki don kam ban pendon kam ki yit yong na mal security reasons hendai kumba ngitip kumba ibai ong men jong ka jela jong ka long peaceful kan tam dem ki pom shop ki dang don ki jing kini ki jing berngam berset nang ni nang tai hendai mentangi ong ba even what chief minister ong la admit bakala long peaceful ka state ke jong imo tinginan kam EU she kata katu ka ju jing keling nang kelia ka we nagi Rynsan Iathir ka halor ka political appointees ba kumno kini ki political appointees ki yo te kini ki privileges penan kami kini ki tinted glasses ba kini ki siren gan na sneu kani ka ngelap na agree bi Bansharailang ong badi ka trend deh ani ka trend kalong ba kini ki ruling parties kan ki kwa ban please people lani person habre Nata kata hab ai privilege lut kat ipadon. Appoint lut kat ipadon ai privilege ki perkhat pi. Namana kini kisnang bela dep ka viral tu ka dor ka wei. Ka ba u president unit jong ka wei ka political party bu di tu itak rong sao golden letters ha president unit te. Kapo silong. Hoi hadin baki khange gitu ka red beacon that was the new trend. Ki bu ki plates ban thok kan bang ade manu manga. Namar ba ngang isin ai pai kum kini ki brio. Nama kin la retire kini ale ayu kan.
kim don syuk nong buat, don syuk manu-manu, kim nang syuk banya day ru pai ba. Syuk sa If I can add on this, tawapat fiong fi ba kalong kata peaceful, hoi kalong peaceful kata jelajungi tapat ngimri ban klet ba kadang dan recently gidang dari ki bom blast apa lain kra, ha police bazar. Kitur ki bon fi balong ha kleriat fi ki mod ki don hi kita ki anti social elements ki badan hapok ka jelajungi te kitip hi ki penyak ya ka ai ki ba ya katu te kilak bandan sya kum kita ki badan sya threat perception wala ki kimdei ki chief minister lan ki don kum kita ngalaban ong kan tadau long gidi ban sutu lang kita ru but gidi ban pej kum kinong shong bangim di ban encourage kita ki anti social elements ngai bunsin ngai nga hapo kene ki social media dengi pej dami ban ong ta HNLC ki beri ki support ban ong pariu beri balik ha pada ki kumka support ya kata ngi ban stop ngi ban ong bet no it's no wrong is wrong we have to call a spade ngi hab ong bet fi ngim diban encourage kum kon samlang ngim diban encourage banong beling ini encourage militancy kan maka don sya kum kata ka trend khamta menta ba kata ka kam yo jam kalong ka berjenjar bon ki phai khmat cha kata henry that's not the solution kam dei ka kalenti bagi diban yat kan kadai ko bong iba Kharkrang meneng don kam ki role models ki bakham ayu de we need role models kan among the youth juang lihat mo kumang ihi kalong ba ki bakham bon hi ki nomi khmat ki bakham le tam ki ba ngin dal job te kamu dak kelas, lak siren, pajbar mi isu iki. Kamu kadang kat security threat atau por. Tang lak dai sau snem siteng. Ha jan wan kedas. Ja lut padon sau bom belas ne don sau wi ro. Ndon threat isu to por. Amar boleh hablek yang cepat ba, pen beat yang cepat ba, ban ongang adi jong pi wong ikong mene. Tang ban pen beat. Te kato kade ke bangi hak ban ya thir sia thir. Bak hai lese ke ong ba Bansharailang kan ni di trend. Tenginum penlong ka bakan di ke culture pada. Ada. Ini dengan si ong itu. Just you mana you mention si spotlight mo dengan title gitu. Mana pila dah mana kami SOP. And share batang ini spotlight bansha pinum lap dah. Pinum lap siren ni pos surok. Man ini spotlight kan no ek ni pos surok. You know, kat nunggu dek gini si spotlight. Dan ni berapa isi gini gini spotlight kali kali. Teng pada si spotlight multiply by 5. No, the wife, the children, you know, the cronies. Tak ada masuk lagi. Menurut kami SOP, agin stick batang di spotlight tu memang. Long kadang kam bakin penteri kam hok kanya gitu ki kendon baki la debuk Kalau komentar mo piong ngalele ngas notice bahai kan ni. Ban ngasale kan ni ka bangala threaten bangan le banga kwa bu ka video for a very long time you just record the stretch of dankiti bapli pet kini ki pulit rup hindi yoi unda one ambulance kim kan dia ra kim pen kan ria asharut andre kinda because also they're using their walkie talkies kila batai lupa ba unya to he han ki kan dia ro ki pen sang no ki ba ban ya no kita ki han andre ni haban empower ki police traffic police to have the courage to stop these people nama mendai tang politician bureaucrats are misusing technocrats and bonsin pinyu igini ki ami ru kilet shopping gitu lile sha police bazaar ketu kolok andre ka haban ya siren la do nang tei shadu shati shopping taru parking ha jaka bamdei no pa bamdei ban pa so like as a state as a society we have to empower ya kitu ki bahab don hasurok batre kan ni kam ba habakile kan kono ko badai ngingin ya kersan bet but kidai ban maki kidai ban get clear instructions but right of way and make way for ambulances and emergencies fire services but for nobody else. Dan kalau way kan you ambulances cuma 10 years back ni kan pada long mentang ai ambulance itu ki pelat bagi beri. Oh kata ki beri ngong tang ki ba ki tang suku. Ada mama earlier long ki beri ambulance ki pelat. Okay, dia mentang ki beri last food dah kali kan no ambulance ki pelat. Mau kalau kata awareness kalau awan ki beri. Similarly kami kan niru you know what we can do? Shame the person. Now with social media, shame the person. I'm telling you. Ngalili ka kali jonga ka nusin kala asyati. Nai pelat. Exactly. Ngaro ngam juk pelat tamaki le amnu ki askon ki ya khmat ki le kum ne nga. Ngaro ngale lam tong. Ki prinsip ka kali ki tiet tu bambu. Andre ngi pai ba ngim de ban pelat. Tu ka trend ka baki ni ki escort da ka baburam mo ya bro. Ni lalap bonsen. Baki uto basyong satu kali VIP tu syong bejai yo tiar ngimtim. Lagi ni ki escort ban persuk ya da pim kan ria kadi bama ji im jongi.
Namar kintera kumang i man hakan elih penyap sundon. Kintera ba kintiet kali jong pi. Te ngakwa ban kali hang ni banyat don langkum ni. Kanu ka instruction ka ba ai na po ka traffic police la ni nangno ba ai instruction ni kini ki escort. Balada philap ba katam ka kali pat ba pihak ban tiet la ni pihak ban abuse ki verbally. Nomor bun sen hi klung kena kebedan hak ki kali tidak tiang hadu kat tata. Te kanu ke instruction ke baki ai kan ni ke training ke baki ai kini ki escort baki hablek ke tu rekam. Ti mentang aku aban kelima Dr. Rusievan jai nomor pidei ru no hikai mo ha ke Synod College. Ti nakaliang ke puli ke puthi ke jong yu kan ha ke school ni college ki rangi ai jeng hikai kan ki beri ko menne ko bi ong iba Bansharailang ko no bangin ngin doni kita ki core values bangin kamai ka hok ngin te beri te blame in don ka jeng ta ka jeng skop te blam haki school ba haki college kum no ngila ban penrung i ka ka jeng song thu haki khna bai khon sam lagi jong ni ha ka du ka nu ku kom ba ka jeng nang jeng star ko puli puthi ka la ban pen tikna ba kani ka movement ka jeng le ka jong ni kan say so kan Pi larang ipi ya tak kalian kamu kandon ke positif bahkan negatif aspek. Ke positif kamu ngidi mastu ba kidon ki very important person lani people kum prime minister lani kino ki badai very much entitled mo ki ba don kam hi ban yat kum tu. Bad ya kata berkhoi ni accept. Nrei ka basnusi kalong bang habi kai ki kena jong iru. Ba pet kidon ki breu ki ba di ki pretending VIP ki bau ai ya ki ustan nak beta indisciplined people dai ki breu ki balong ignorant people ki breu ki balong ki breu ki ba ki mi hap syu banyo kedan VIP tinggal perstu both side positif and negatif nyaban perstu ru katu mengi krementan ba so ba kriya syarut yang hagar kom kepadai larakiwan kini ki VIP ki balai real VIP but what tamru yo kiban gitu ki bomdi VIP yo pirio lani kumba kalong kan ni katren menta kamut la IT kita ki escort bala pi pentot pingat haka jenjar la dia te ka bu jing sibu ni kum kini kai ru ban hikai ki kena ka kata ka status ka ba kini ki VIP people ki yo kunu bangi di balik ka kabu jing sibu ni kam don jing syai namar beli kumi i menta any tom dik an hari tang sulat dun jadi government la sulung VIP no dai te kumungin aji kai kisam la jongi te kadai hi ke bangi ngin habannya thir kan ni bangim dei bun sange te manakan ni bakalong katu ke jinlang po malki ka candlelight vigil galak pelengok kata yang abah bangai itu bat ka pelong overwhelm mo gede ke muslim bidang abani i ba bon haki pat ba ru kidon ke jisnyo kumasnyo mengahi na kam ta usamla baklat do madu ai ke im tang na kadau jong ka trend ke bayat menta mo te kumai i hegi news bagi social media bah ka tu kusni ka tu ka jingja kai kai sibun bagi ai yangi but let's say ka wei ka bangin habi kai khna jongi bik samla jongi kalong ba tong in page kini ki leaders jongi kum ki example te ka shong kini ki leaders jongi ken ki set ka bad example ne ki set ka good example kata ka wei ke mang pa kong Angela mo mengitip mentagani ka jing tokit halor ka jing klat no jong u samla hader feel rumboi kadang ya chkmat mo but kadon ru ka jing smok ya hapdeng ki bhaying ba semani apne ki pat ba le se namar ba kini ki bre ki ba syak keno ba ki don keti ban tenra ik asyaka ka jong u ki di bre buron hakabor yo le se ki manipulate lani ki le thok hang ni hang tai lani ki interfere hakakam hakani ka kam tokit ki pulit ken kumno tharai ngila ban pentikna ba kanum dan kum kata ka egen ngatrai ning kong ngi di ban phai biang sakitu ki events ki babot hadin katu ka jingja kalong ko ka ba ile ran hadu kata ba hadin ba kadon katu ka accident hadin bala adu no ka jing im breu a minister of the state jakaban ong ba kadai ban don a free and fair investigation and justice has to be brought to the person goes overboard and sedang ai comment syaki press kalong kumba iben hadu kata-kata yang ngikipat ba om tang bangan le kat baman halinti hasengkin hendrai ngan humiliate but ngan insult shushu ya piru namar ba piyen pipan ya ka hok ban ong kumta ba
mangiting cha khot chaba ya breu chaba ya kamen hapoi hakapor tingim ban sing don kam ban pendon kam kata ban thok ban ong bakadon ka jing dheng kali ka kham don ka jing dheng kali ha ICR tu si kadon kam chakmat bat kam hadin. That incident occurred at 5:30. Ki CCTV proof will be there to show that ka khlam don kata ka jing ya suki kadai hi baki hair step kini bakin poi sakawai last muthu ba he was in the wrong because as a Minister of Tourism, he is not entitled to an escort of that amount of vehicles. Tiri no kan hadir nu CM. Bajing shisha ka to convoy ka jong CM ngi subut mangina dia. That is so shameful. And kala long kumba intimidate lupaya ki brio. PP ong kumnung in pej bakan long fair kata ka investigation ke kini shwa bakan ya ke investigation ru kila persang ban penting pensmit dak ka make ki comments. Handai mangi kum ki pat ba ngi de ban yang scam bat ka to ka long yang. Bat ngi de ban pej bakan ya bet ya renti bat bakan kloy kata ka investigation. Handai ngayu I menta what to SP nang thiru asha transfer. So it's a question mark why. Is it anything to do with this incident? Or, I mean, it just so happened. And ringim de bansha, kadiban long free and fair. Can I add something? Yes, to ma'am. this incident? Marsendap to incident. The first statement by me about press, ketika statement yang itu victim dikentai mah. And from investigation point of view, kan, her statement will be taken as the most reliable. She gave the statement marsendap itu jingja. And usually the courts take the statement jong witness. She is an eyewitness to all this. Hadin na to deng iyo stak to video dia don breu ba phone si press ki. One thing kat ni ngala tray pulit. You know, we have encountered hundreds of accidents. Empat judan way ru ban phone chang pulit ban ahi statement na jong. Contradicting the statement of the eyewitness. Kata ko bay mo. Te ngam tip for what joy la ni ka ga daw tang ba I just hope so about Uday Shah to eyewitness, and that Uday eyewitness then he has to come forward. He cannot come. It's not right. It's not right. Bong phone to he reporters more. And the third thing is that can be Hong Kong Angela Matan Pang Minister Junging am tip na such a detail how the accident occurred kan. The sometimes mga perkan ni ba in a CCTV ne probably he was an eyewitness. Lada eyewitness then he also becomes a witness in a case. But lada kam day da kum ta pada. Then kumigi ong tin paring you are adding salt to injury namatagi bahaya masam jong utu samla. That is really not done. At the most, I totally agree with her. At the most, minister should have said, "Ba case kade under investigation, we leave it to give a free hand to investigating agency." Then they ban contradict yang statement jong eyewitness. Then I think so. It's not. And that you know hakatuka si bangi along katuka memorial gathering, one young person said that it is not tangkataka VIP culture, like a VIP mentality and mindset. So the mindset is both ways. So like the minister here thinks he is so entitled that he can behave that way, you know. So we need to challenge that kind of a mindset also. Dia bak Bansharailang kat clean pima bentang ye keren Shangpliang ke smart city, smart Shillong and all that. They bakadon kerja keren bangin bu dah kita ki high end CCTV hakini ki junctions berpair jong nong ba Shillong ke jong ni. They ni keren Shangpliang kat jing long smart jong ke city ke jong ni hendai hadu kat nungi long smart hakar kam perkat ke perdan ke jong ni kan. Ta kublai sa shise ni ta jingkli jong pi. Tangin ya keren Shangpliang ke smart city ngam dan ni bon ban ong halor kata namar ngamdan hak position ban pentray katu lane ban tip than ru halor katu mga try ka pet ka urban affairs department tawa pada ngi hoi apa kot khubor nga politician ba kila inaugurate ikti CCTV cameras katu but ngi hoi nga kwaban ngate personally nga kwaban I mean CM habaki ka government ka le kai babha te hopefully ka intention ka bakal abu banlong te ngi kermen bakan poi sa kata bakan long ka jingpha nam ta jongi hi kinong shnong te habang ipe kita ki smart city but are we smart enough or whatever kata kasyong ha brio shishi met fi hot ni laban ong ba kata ka education system jongi kadang laban improve ban fi kabun ki banya keren halor kata nga try
kadang jorang kata discussion jongi namar bangin orang kata ke smart city ka jingkli jofi kalau nom tu Mulong ni keren pang smart city, Smart city. Shillong. Smart But then how smart are our measures? Ki measures ki lat ki tim ni shim hadu kan ki long smart ban khmi lani ban pe ka jing ya jong ki kali sarkar ka ni ban tan ki ba yo kita ki NPU. te ngathrai ki measures badan mentaru ngathrai ki blale hi ki experts. I think with some thorough research, I hope, because I do not know, I think ngam tip ngaru bang ampat syong kata ngamdan kata ke position ke man tip te hendrai ngathrai shabakin shim ke any decision ke government ngathrai kadan ke proses ngathrai hatu ke proses ki involve ki bureaucrats and technocrats who are well versed with the topic, with the issue ken te ngathrai ka obviously there is room for improvement, but nganget ba lingba kum kini ki Rynsan Iathir but kum ki fellow citizens ngi syong hangne bengin ya keren halor ki bon ki issue ki bon ki ngi thir te nganget ba kinang penbahas issue namar hoi kalaban persyang ka government te lingba ka jing keren jungi haki jing dunangi laban pen kedolem but kanlong ki ka babha nganget ba hakane ka society bengi don ngi menta nalor bengi di barit ting bengin kinot hanru ting kamlong shu healthy ting wat utu basngap wat la tu beri basyong hasuki ru ting habaja ka bun sngap ru domno long kampoi te kata it might be well intentioned kata jingkran hendai ka point nak dakumai te ai ba ngingin long constructive but ngin long united hi ka ke bangile but nganget ba lingba ka jingkran jungi thir jungi wat ka jingduna ki beran hane hang tai ru nganget bangin penbet but lala da kim penbet te nganget ba once in 5 years ngi ki nong shong shnong ngidan ka bor bangin pen kalai ki te hatu ka por ngin sepet hatu ka por pat ken bangin shim yaki decisions jungi ki bakham smart in that way mo Te namar ba kapor jong ka lingkot ngin haon point no asya bukot jong ni ka thir ga jongin rai shaun point ka tang kwa ka closing remark na phimo halor kani ga jing kali kum ki ki lat ki nanti ki bangi kum ka imlang ka salang ni lon ka manshim ban pentikna bangi pen do no snon ya kani ka VIP trend ha ga jala ga jongi but kumno ba ki we ki tna trikam ba pher kum ka puli ka buthi ane ki khon samlan ki civil societies ane ki law enforcement agencies ki la banya trai lang ban pentikna ba don kata ka jing trai hok but ka accountability kan ha ka imlang sa alang ka jongi sanction api Dr. Rusievan hak society hi lanu kum ba kalong na dum chwa dum ta kadai bet chwa kong na ki leaders ki political leaders ki bape yak senchar ka khada kadang orang mene bakidi ban set example di nangta ki sebut pada saki polisi ki baki shna nangta ki sebut pada saki tenat rekam pakum ta tester tenre la ki leaders ki peni ka jinglong ka ba mihap kum ka riti senchar pat ba ada ki leaders ki peni ki polisi ki ban penjenjar pat ba aja ka ban pesuk pat ba pendom pat ba aja ka ban pestunat pat ba tekta kamut kan yalam bet syaka jimbom sutanat ikan. Te dapat kata kalian kemud kumna kalian juga parti jong lima. PP kali ki example. Ni nak parti UMP ubami nak parti jong ni Dr. Ricky aja sengkon. Bodi UMP jong ka Shillong parliamentary mo konstitusi meta. Ulak lead by example. Dak ba udon ha Shillong ulet jing lek ka skuti. Undalai ki office undarak helmet jong ulet buang tu ki kelengok by wan bu helmet di MP. Ba mencuba wan MP kan teli syuk kali gila wan Ahmad mah la pentip syua lawan ki skor lawan ki polis trafik balawan UMP. Rejongi ilaj bikum tu. Balai mar kawai ngi sutu ba amdon kata security threat. Mana bakwa ban lei ayu ya u. Haba ubri utrai hok ekakam, utrai be ekakam. You know expect bakan don kan ka security threat. Nang taru kawai kalong ban pen ba ngi di syakri jung pajba. Ni haban im ke jing im kum kipat ba kenam sutu ya jing kipat ba na syuat hendiat ki senam ki bam roh ki khana ki bam chua ki bang ju pule history don ki sim laju ong ki don ki sim ki balet chayau ban disguise la de ban rem la de kum kiri pat ba tang ban sutu kum no ke jinglong jiman ju kipat ba ki jing ki be kendu te lese la kalong hakatar kom kini ki badon sarkar mata la ni ino ke badon sarkar Letkin teng dah kekali pat ba mo
Syong gin teng dak kaliyo. Let chayo do, let chane chatai. Ba pin yi shisha ba kat no ki wei ki dik. Na ka jing thang kali kat no ki wei ki sat ka muslim bagi i badon ki basuyat be. Klem rem ro. Su thu ken teng ki e jong pat ba. De hang ta kan sawang din trikam ka jabing jo phi ban ong ade ka long kum ni pleng ke ka de bangin le bangin ra no ya kan jing thang kali ne ban solve ya kan ka jing traffic jam. Hang taking ka trikam ka jing mu khat pi. Henre. La phi pyong bit nga ngan suwan yu pat ba stin san snem ngan pen bi ja u an la job ngan khang no ka jing khayit jong nga dak kelas knim isu yang nga man pat saran ka mon kata te kamon kami hap hayai ro. Bang ngit kamu pat ba jong ka ri jong hi le i kat ni ka la ja. Bat kim de shu bandang bit nang ni khmat. Ka lim stu yano badi ban jet yano badi ban ai ban ken kum te VIP bat yano bodi ban ken. Katam na try ki la sai. Ko Angela. Kumbaga ban hapor basdang ya kani kaji keren. Bakani ka privilege ne kata kajing snow ba ngadan hok banga ban yo khambo ni ki aka banga kham hajrong jongno banga khamdon manga kabor kalong persya ya kata ka riti sensar pajba ne kata ka demokrasi bat ka ka bangidon kam kalong ban pen klan biang ban pen snow tho biang ya ki pajba bakatu ka juk jongki sim ka juk jong kita ki breu ki ba kwa ban pen jingai la de na uluk kala akut na do meno but kari ka jongi is a democratic nation hendrei suki pasuki kitu ki ba syajit kum kita ki nong mikmat hakani ka riti sensyar pat ba ki sedang ban persang ban kurup lut ya kabor badai nak ni ka daw ba hau ar hajar san ngiakhi ban yo ya kan ka right to information ka right to information ru ka de ka bangi ki pat ba ngin sngok tho kumno ki pentelun ya kata ka jing penyat ya ki kam ki jam ya ka governance kumno ki wan lam ki an manu barai balai hangno kumno ngidon hok ban room hakano ko office ban pan ki kot ki sla ban page ki file ban page ki note sheet ban tip balai pakade ka jing persang ka barit lingba ka ni ka an ban yo jing tip ban wan lam biang ya kata ka jing long kumjo ne kata ka equality but ban ong ba mangi ba ro hi ngide ban sensyar ya lade dalade takaba ya shim bentalang kam de ban don kata ka jing bure but kade ban don ka transparency and accountability ya kino ki rai kino ki actions tementa hakane ka namar kane ka jing athir ka long thik halor ka to ka jing ja ka ba don kata ka jing pendon kam baklai ka bor ne ka abuse of power halanti hasengkien ka ba penlong ya iwe isamla ban do no ka jing em nga sngo bangi kum ki pat ba ngi de ban dawa daka an om da ki rule mdai da ki SOP specific Meghalaya law, we can call it Hadda's law on road safety. Ban batay thik mo hakano ko rukom ngila ban ensure right of way to emergency services. Ngila ban te lakam ya kitu kiba penher step kiba break ki in addition to the Motor Vehicles Act, you know, we can think of a very specific law to us. And kabaya daily lay about road safety ka jing dheng kali ngayay ban siyay ban nakapor bakani ka issue hi ngimnum la ban sol lano ru de tang ladangi pai kmat syakata ka jing pen klan but pen scam ya ka public transport system. Again, it is about privilege. Why can't a bureaucrat get on a bus and go to work? Why do you have to buy new vehicles? Any new model of vehicle pithiet condemn no kitu kini ki hair. Long, there should be public transport for all government servants, including Chief Minister Conrad Sangma. Namahapor budang shim thamai as Chief Minister ngayu iu yat ju. Kini ngila adi ban khang no ini jing le man le sipor. Namar kim merap yano yonoro. Ban shwe le man le banya ki khasi ki ongkum no ki sarong sngorit. Te dan jing mut re. Ladangi ngitmu shisha ka babha jong babun balang wan lam naka. Bak Kharkrang?
From my side, closing remarks nga Shillong tang ni ko way, let us have mutual respect for each other. Ngam kwa nong ta VIP nang nong tang we have to learn to respect each other as citizens. But namar bun sin ru ni ki baru most of the time ni pendeng ni mengi kali ru kata mo. Namar we have ngim lang shun buram yi be te man perkhat ka jing biang lang jing ki be ru tang lab yang di lab yang. Second thing is that ultimately these are all elected representatives of the public. So the thing is, ultimately the power lies in the hands of the public. So we get what we deserve there. Then lara ngi kum ki ba lara ngim la ban jet ki break ki bangi su thu ki ban bring development to the state. Kum yang kong Angela matan public transport kani nga so now 15-20 years back we have been talking about this. Kaklam poi si hidup taru. Okay. Te lara ngim la non ra ki break ba champang do kata. I'm telling you ngan to due respect. Try many of them public representative ni ka egal ka state ka jungi la ni ka Shillong la ni ka state ibro kawai kan nok kumni dan sansnam nang ni khamat ru bun kimpat poi phang. So that ultimately kari kata we get what we deserve. Okay. Ba Bansharailang Kabakado hi kani ka closing remark ako ban ai khublation ningkong padang sedang kami ai khublay ka forefront media baka host kum kani ka Rynsan Iathir ka long sha ka iki ka badon kam ha kamtam ha ka democracy ka long ka iki ka balong very important te encourage ba kanang long show ba encourage ki viewers ba kinang ya page mo te kini ki federal panelists kilaya ai ki jingmut jongki bat ngarung kristian ki ai jingmut jongki hoi ki babiang ngam tang iwe nga ka ban halor ke iki bakila ong maki kalong ba ni kum khun samla mo shuang no ngawan ne kum khna samla tang akwan ka ni para samla ba ngim di encourage lane ngin yaso ikwa kita ki yakane ka trend ke kata ka VIP trend namar the only change kum bang man magandhi mo the only change if you want to see change in the world change yourself mo be the change you want to see bang man magandhi te na ikwa kum kita ki jingkwa penibor dan ki jing peni bangi hamlong halor jono war ngidan haka high society jungi bari khasi society ka bang kam judan kum kata bangilong berkhoi ngilong equal te ai bangin you continue with this spirit ken nginang ne ngi shakmat ai bakane ka incident kalong tragic incident bakan long kata ka eye opening incident ka ban pinyai ka yangi shakata kalenti ke kublishbun gitu ki jingkran ki jong pi mo but nakani closing remark ke jong ki panelists ki jong ngi in skol tho ba kumbi ong i Dr. Rusievan gi don kam shishai ki nong yalam ki ba Shangpliang but ki ba sngorit but ki ba la ru ban pen e ka tunuk sa ka ba pha na ka ban ta ki kun samla ki jong ngi ban am ta ka pateng ka ban wan bekum joru i kong Angela ila ban halor ka jingdon kam ban wanrah no da ka an halor kum no ban pej ya ka jing ya be ya den ti kam jam kham tam ki suro ki sin ki jongi ban wanrah ne ban ya dai ki paj ba na ka no ka jing sa ba ka ju ko poru ila kran halor ka jingdon kam ban wanrah ka ta ka ru kam tri kam ka ba shai ba ka ba khui ha ka ni ka san shar khada ka jongi kum joru iba Kharkrang ila kran halor ka jingdon kam banginya buram markeliang baladang idon kata ka jinglong hapo jongi pai ba iwe ngila hisab ban rai ki jingkala but i ba Bansharailang ila shimi ka jingkran ka jong in na ka jingkran jong u Mahatma Gandhi ba ngidon kam ban long kita ki nong wan rai ka jingkala mang ladangi kwa hisab i ka jingkala hagan ka perthai ka jongi tie dakitu ki jingkran ngila poi shabakut jong ni ka program ka jongi but sashi sin ko abnai khublei ki panelists ki jongi Dr. Rusievan ikong Angela iba Kharkrang ba iba Bansharailang ke jing pelai boy ke jongki ban ya sam lem ya kita ki simpo jong pakai ke jongki halor ke ni kamat bang kirmen bu pai bal ada pidon ki nugu nugu jung pesong le ki jing kli pila ban thoi comment section ba ngin ye le ban bin shai kita ki ban ni ban ai ki jupa ki jing kli ki jongpi tetat hadu nya shambel pi hakawe pa kapor ngadi Ibankyntiew Mawrie nagamentaw for friend media khublei kapor jongpi baro